Hakat ba ki brew ki dang wat jingsuk hakaperthei ki jingjinjar kilanang ap lupa jakmat ki scientist jong kanasa kelya kendu mau siang menta kumno banyada naga jingkela ka jinglong jingman haka solar system haga ba ka jingkluj kalanang pur state baha haka jing shisha ka tege jingkluj kala don dagi post nem hagi benta jong ka South America bat South Atlantic Ocean Andrei menta kalanang pur syaki pang sepngi jong kane ka perthei ka bangi syong kane ka jingkluj kala aru bantang ya ki babun ka satellite ne ki machine pelapen her da kiri jong ka perthei ki basdin menta haka hau kane kanuan ra jing ya ki babun kilat pathai khubor nang pa ki social media hakiri jong ka perthei lada kini ki satellite ki ba kini kiri kila bu lupa kin sya thang hagane ka jingkluj